Sa hisin pat ngai U Blei pi baro ki bala ban yoi bat yo sngau nakani ka Good News TV channel ya kani ka kubor hakani ka step ngai U Blei ru ya ka Good News TV channel haka bangala ban yeng hang ni bat ban sam ya ka kubor na ka ktien ka jong U Blei bat kam tam ngai ngu yo U Blei uba day na uhi bangadon hakani ka jaka bat day mauhi uba yalam yanga ya kani ka kubor bangala ban sam bat pi hakani ka step tunya duai atrai hakani ka porpat ngiwana khmat jong bi kum ki khun ki jong mi ki basliang bat ki batrang atrai ban yo sngo ya kitien ki jong mi atrai bat ban yo sngo ya ka kubor ka jong mi atrai hakani ka step ngikir pat ya mi atrai tukren atrai hangi ngin shashkor atrai tukren hangi atrai ngin persyang atrai bande atrai ya pedeng ki jingtlot ki jongi atrai daga jingkershan bor ka jong mi atrai ya ka ka baka kubor atrai ka don atrai ban kren hangi hakani ka step map atrai jing bakla jungi bun sen pinso si me yakini pangtem Jesus Christ amen. Ka Jingtei temple kalong ka phang pedeng ya ka ba ngin ya puson lang hakani ka step ba ka nongrem na ka ktien ka jong U Blei ya ka ba ngan pensyong hakani ka step kalong na ka kitab kat kum Nehemaiah kalong ka basaw ka dekat ka bakat santang itu ibintai bahadin ki kintin ki baong kum ni ngi baro ngi yalet pat sha ka kinro uwei pa uwei hala ka kam para bengej bait hakani ka step ngakwa ba ngin ya pusan lang halor ka Jingtei ya ka temple ya ka bangila ban shem na ka kitab Nehemaiah kalnong ka baningkong hado kalnong ka bahan riu ka dekat ka bakatsan ka bayathu siya pang ka Jingtei ya ki ka kinro Jerusalem nado ka badang syudan tang ka jingmut ka jingperkat jong Nehemaiah hado bo onda pendap thiau ya ka tungin pusan lang ya ki sin jam ki ba Nehemaiah ushim ha kalenti yat ka jong u ban pendap ya kani ka kam ka bakraw ka ktien ka jong U Blei ya ka bangila ban shem na ka shiti ka baningkong shikinong koren kal nong ka balai ka dekat ka bakat riu khat nyo ka ong bangilong ka temple ka jong U Blei habadon ka temple ka don ka kinro ka bekir saudong bat ka ba penong dur ya kata ka temple namar bangi ki brio pat ngilong hibrio ki batlat ngilong hibrio ki bapop kadon ka por bakani ka kinro ka orpat katwa ka kelonru namar ki daw ki babon ki baron saudong ya ni lakalong hapo jongi ne shabar jongi ki jingkir ni ba ki jingte mraw ha ki do ginu ki jingnong ki basniu ki ba penjat bar ki ba pen prai ka jingim jong ubriu ki long ka wei na ki daw ki bala ban pen pra ya kani ka kinro la banong bakan nu ka bangi le ka batu no e ka por ka jongi ban syakri bat U Blei kata kalong ka jinglien ka basniu bat kum juru la dakan nu kalong ka mau jingthot ha ke jingkin kit kli ka jongi ha yeng hasem ka pulia ka puthi ka kam ki jam ki jongi bat kiwei kataru kalong ka jinglien ka basniu bat kum ju kanu ka bangi bam ni ka bangi di ka batu no ka jingkwat ka jingkia ka jongi la kalong hakamet la ne ka jingmut ka jingperkhat ka jongi kataru kalong ka jinglien ka basniu tungin pusan haladi ladang idon kanu ka benta ka jingim ka jongi ladang laning idon kinu ki jingmelin ha ka jingim ka jongi ki batu no ya kita ki ki badon kam bat ki bakordor ha ka jingim ka jongi ka kinro kala bantua ha kanu ka por bat kala ru bantua katnu sinru habaja kum kani ka jingtua jong ka kinro ka don ka jingle ran ka bakraw bat kum juru kami ki jingjenjar Nehemaiah ha ka kitab ka jong u ka lenong ka baningkong ba ka lenong ka baar uban arsin ya ka jingle ran ka bami na ka jingtua pat jong ka kinro ka notam kan don ka jingle ran lada ka don ka jingtua ka jingpra bat ka jingjot jong kata ka temple ka jong U Blei ka balong mangihi kibriu kumta don kam bantay pat
ban pen bhapat, ban pen wandorpat, ban pen skempat, ya kata ka kinro. Ka kitab Nehemaiah kadai ka way na ka kitab ka bakran syai halor ka jingtei pat ya ka kinro. Hot kani ka kitab ka kren syapang ka jingtei ya ka kinro ka ba hapertei Henry lingba kini ki egi jingle jong Nehemaiah ngila banyo jingmut kumno pat bangintei ya ka kinro ka balong ka jingim ka jongi. Ladang ipai sa ka kitab Nehemaiah nado ka lenong ka baningkong kumtu hadu lenong ka bahnriu ngin yoi ya ki egi ba Nehemaiah ule hakabayadei bantei bat kata ka kinro. Kabaningkong kalong upai sya U Blei hapreng kata ka jingle ran Nehemaiah uyam bat haba uyam udwai bat usya jingin. Kabaar kalong ba Nehemaiah upendon kam ya kalat kabadon hakmat jong u ngikin mau bahaba ulet hakmat usim banra ya kawan na kabenta ka jong uta usim Persia long ba usim ula kili ya u balay u imat sngusi ba Nehemaiah ula jubab ya kata ka jing kit kabakia na kabenta kata ka kenro kabalapra barah pedeng kata ka jingya keren ke jong u laong ba ula pan jingya rabru na uni usim ba unyo pat bantay ya kata ka kinro Jerusalem. Pi haba Nehemaiah ulet ban yathu ha usim syapang kita ki aka ulen na de ka jingimru mar ngimtep usim un perkhat kumno un mut kumno haba umut bandit pen bhapat ya ka shnong ladi ya ka balahap hapo ka jingsen syar ka jong u rengi ai ngo yo U Blei ba badeng ka jing ya krenru Nehemaiah ula bo e ka jingdoi bat usim ula jubab bat ulap penhun iki jingkwa ka donut ka jong u ka balai ka ba Nehemaiah ule kalong ba pen i ya ka jinglong shlur ka jong u Nehemaiah i no ya ka ying ka sem ka jong u i no iki bahaying bahasem ki jong u i no ya kata ka kam ka babiang ka ba udan hapo ka ying sim hapdeng kata ka jingsuk ka ba udan hapdeng kata ka jing shngan ka ba udan kata ka shnong bat umi banlet sa Jerusalem ulet sa ka jaka ka ba ula atip lupa ka jaka ka badan tang ki jing jenjar umi sa ka jaka ka ba ula atip lupa ba habon ka kam ba unle ba un penbit penbiang aka baro Henry Nehemaiah kita ki aka umi kenang ba unyo bantay pat ya kata ka kinro Jerusalem ka basaw ka ba Nehemaiah ule kalong ka jingtei shitom ka jong u gi hadien ba ula poi ha Jerusalem shimshong klikti here ula let ban jungo ya kata ka kinro bara kawai ban pet hangno ka don kam ban shna hangno don kam ban pinbha hangno don kam ka ka bangi udai bande bat ka ka ba udai ban pinbiang nakabenta kata ka kinro kabasan ka ba ule kalong uwat jingiarap usngo tho badaladi hi marwe umla ban tay kani ka kinro ka ba ule kalong ba uyaken do bat kita ki lingdo uyaken do bat kita ki bahe jong kata ka shnong ban pen pau shaki ya ka ba ukwa ka donut ka jongki bat kumta kilay minjur ban ya taylang ya kata ka kinro baladangi pai shaki tu ki lenong ki bakam hadin ngenyo i balasdang ban tay ya ka kinro barhabatay ya ka kinro ka plan ka bala pendan kam hang tu kalong bala phia ya ki kinhon ki ba pher kumba arpoteli lani palat ya kata ka arpoteli ya ki balap penbenta ha ki benta ki ba pher jong ka kinro banshna yaki hapdeng kata ka jingtei ya ka kinro ka ba Nehemaiah ulasdang long bakilami ki ding pingkiang ki ba mi ki ding pingkiang ki ba mi ha kata ka por ka long ba ki don ki breu ki basngosi ban wanra ka jingbha hapo Jerusalem kadon ka jingrki ben kadon ka jingpet ben ka jingpet po bat kadon ru ka jingong ba kinumla bantay ka kinro ka baskem kadon ka jingpen kolmar kadon ka ki jingbam ya sutu jingbat hapo kadon ru ka jingbernyam ban penyap ya ki jiu bat kumjuru ya Nehemaiah Henry hapdeng kita ki jingtei ya ka kinro hapdeng kita ki jing ki bami ka ba Nehemaiah ule kalong ka baningkong udwai barum day tang ba udwai Nehemaiah udai ubreu
uba umkut tang ka jingdwai here uda le ru eki ubo eki gad ngila banong kinong apa pahara banyada ya kata ka snong hapadeng kata ka jingtei ya ka kenro bat upen slor eki pat ba bat kenwad ya ka jingsngo slor na U Blei bat kumjoru ulapen pia kita kibreu ba shiteng la ong kila apahara bat shiteng kila yetrei bat kumjoru shiliang ka kti kila yetrei bat shiliang ka kti kila tei kila kieng ya kita ki wanlam ki jongki ula boru ya utau nong pot ronsing ubalada kan nuka jingja kan ja uni unong pot unpot bat kila ban shem ya ka benta banyale persya ya kita kinong shun bat ladangi pai syaka lenong ka banriu ka dekat ka bakatsan laong bala pendap ya kata ka kenro kata kalong ka jingjab ka ba Nehemaiah umat hapadeng kita ki ba usyam hapadeng ka jingtei jong ka kenro ni baro ki breuru ni jule ki ba penpra ya kata ka kenro ki ba penjot ya kata ka kenro jong ka temple ka balong ka temple ka jong U Blei daki ki ba snew ba daki ki ba pinsngu si ya U Blei ni persyang ho ban no ni persyang ban ya tmai henrai penban ni juhab bat pai deno ban ni jupai le biang ru ya ki ju hakani ka step ngakwa bangi baro hapadeng kita ki jingduna ki jongi nyen pai syauni Nehemaiah ubahi kai yangi uba ai jingmut yangi ya ki jingmut bagi jinghi kai ki bakodor haka bakumno bangin tei ya kata ka kinro ka balapra haka jingim ka jongi Nehemaiah ulong ubriu uba trai shitom kata kalau ka jingsisha nyoi ba ulang ru ubriu ubayo ijnga ya ki ho ya kan ka kenro la i bun snem la shu i kumtu bakasniu bat omdan ba pen bhaya ka Nehemaiah ushim ya karai bat utay ya ka bat ula ban pendap ya ka ngakwa ban ong ya pi para bange bait ba gino ki jingmlien ki jinge ki ba ni le kimlong ki bamla ban i no kimlong ki ba palat ya ka jingla ka jongi Henry ladangi ni pasha U Blei bantai pat ya kata ka kinro ringkat batu U Blei on yarap yangi namar U Blei jongi ulong U Blei ubala banle eki baro katkum ke gospel umat hias kalno ka bakhat kendai kadkhat ka ba arpun riu Nehemaiah ru ude ubriu ubadwai ngi babon sin hapreng ka jing shuwa bon le yakran ba usim udwai hapreng ka jing yakran ba usim udwai hapreng kita ki jing ki ba wan ha por ba utei kata ka temple ru udwai sngi da ka jing dwai badru Nehemaiah ulong ubriu ubaki ubaksar shong klikti shim ong tang bangan sudwai ki baro on shong no kata ka kinro kan tehi daladi henrei uda shim ya kita ki senjam ki baper but upershang banle ki kum kitu ki bangala batai pi ya tu hakmat ya ka ba ushim upendan kami ki lat ki badan hakmat jong upan jingarap lem naki wei ba usngu thu bomla banle yaladi but upershang ru banyada yaladi Ka Ktien ka jong U Blei ru ong ba ka jinget lada kamden ka jingle kalong kabayap kumta Nehemaiah ulapen i baka jingle bat ka jingdwai ka jong U kawan ra ya ka jingjam ladangi pa syaka tu ka benta ka banga pensyong nongrem kata ka lenong ka basaw dekhat ka basan ka ong bangin ya teipat ya kata ka kenro lada katu ka jingtho ka pinsngu thu angi imat baka don ka por bala pinsange ya kata ka jingtei ya ka kenro shipor nakabenta ki daw bat kini ki jinge ki bawan nabar bat henrei sa shisin pat kila yeng bantei ya kata ka kenro ni baroru teng ya ka jing persyang ki jongi ni so barem shirem pang shipang umla banlei ni do jingkermen ni sngu that no kumha kita ki por kalong kabadan kam yangi ba ho ngin shong that shipor here ngin shong that ringkat bat U Blei ngin shong that hakabangi duwai ngin shong that habangi phai U Blei bat ngin yeng bantai pat ya ka kinro anda ngila yo pat ya kabor bantai biang
Pi para bengit bait bakalong ke badan kam ladangi te ya kenro ke jongi bangin te sau dong ya ka baro nyimdei ban e tang kendiat ma itu ibenta ibae la ilong i jingduki i jongi la ilong i jingbishni i jongi la ilong i jingtu i jongi ino ibenta i jingmlin i basni i jongi ladangi e tang ita i bakendiat ru kala ban ketapat ya ka kenro hi baro kawe bat kumjoru Nehemaiah hakata ka jingtei ya ka kenro upen i ba u IT ha U Blei ha lor ki e baro kumta ka don ka jing dawa yangi bangin tei ya ka kenro ka don ka jing dawa yangi bangin pet ya la ka jong ka kenro bangin snuto kumba u Nehemaiah u ke u let ban ya tawer ka kenro ban snuto ya ki jing pra ki jing jot ki jong ka don kam yangiru bangin ne kumju bangin wat ya la dingin ngam jelio sapok ka jing em ka la jong la di bangin snuto ha ka don ka jing orpat hangnu ka don ka jing pra bat hangnu ka don ka jing jot bat ka jingkot ya nga ba pi hakani ka step kalong bangin tei ya kata ka kenro ka temple ka balong mangihi lada Nehemaiah umi nalaka jong ka shnong lalaka jong ka kam ka babyang ka babet ka yin ka sem ka babyang umi ban let sa Jerusalem ban tei ya ka kenro ka balong tang ka kenro ka perthei ka nutam kalong ka badan kam yangi bangin tei ya kata ka kinro ka balong ka met ka jongi ka balong ru ka jingim ka jongi hi baro ka we kumta ka khat kani ka khubor ka khat yang nga ya pi bangin tei pat ya ka balapra bangin pen bhai ka bala jot bangin sna thamai ka bala rem bangin pen yang ya bala hapno bat ban pen itnat ya ka bala sneudur U Blei ubangi mane ulong U Blei ubadon bor ubakhrabor ulong U Blei jong ki Blei but utrai jong ki trai ulong U Blei jong ka jingmi pat but ulong U Blei jong ka jingpen thamai ubapen mi pat ya ulasaras ubapen mi pat ya kun ujairas but kumjor ubapen mi pat ya kun ka nongnain ubasnat mai ya ka jingim usakhayas ya ka Kynthei na Samaria but kumjoru ya ka tu ka Kynthei ka bajau umat hakmat U Jisu ubamnyo ben yangi ladangi lap ubamnyo ben yangi ladangi ulap yangi hakinu ki jing telat ki jongi kumba shimnyo ben ya katu ka Kynthei ka baklem penban u ailat ya ka sa shisin pat bakan yeng bakan penbha ya ka jingim ka jongi U Blei u jongi ulong U Blei ubamap kumba umap lam ya utu ubadan lang bat u hakapor ba usha sanar pna U Blei ula ban map yangi ula ban chnapat ula ban penbhapat ya ka jingim ka jongi ban penpha yangi syakata ka buram kumba mau ula thau yangi hakador ka jongi jong uhi ban siuspa bat ban map yangi ka kitab Nehemaiah kelenong ke banriu ke dekat ke bakatsan ke ong kumta la pendap ya ka kinro kadon ke jingjop habangi tei ya ka kinro ringkat bat U Blei tu Blei unkur ku ya kani ka kubor ya ka ba ngingi la yo akani ka step bat kan long shisha ka jingmento yangi hagabangi ngin phai sho Nehemaiah kumno bangin tei pat ya ka kinro ban ngin bot iki sien jam bat ki denjat ki jong u ha ki benta ki baper ki jingim ki jongi laki long kinu ki jat kinro ki bangi hap bantei ha ka jingim ka jongi nak benta ka burom Blei amen tungi doi atrai ngila yo sngowi ka kubor ka jong me atrai ban ngisu thu ala dia bangi long ki bro ki bapop ngiwi atrai ki bun ki benta jong kata ka kinro ka bala tua bat ka bala jot no atrai daka bor la dehi atrai nyimla atrai herengi wan khmat jong me ban kerpat ya me atrai bamen kershan bor ngi atrai namar ngi trang sisa atrai ban pen bha bat ban pen bet pat ya kata ka kinro atrai ngi duai ha me namar ngi nget mamelong U Blei ubala ban le ya ki baro don ringkat dengi hapreng kini jing persang ki jongi atrai bat ai bor ngi kershan bor ngi banginang la atrai banang yaitei ya ka kinro ka jongi nakawei ka por sakawei ka por hadu bangin yo ka jingjop thiau yakini baro ngi pan keteng Jesus Christ amen